calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. When He calls me, when He calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. When He calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere. Oh, I'll be somewhere working. I'll be somewhere working. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere. I'll be somewhere. Oh, working. I'll be somewhere working for my Lord. Habaun kon ngangan jubah. Habaun kon ngangan jubah. Habaun kon ngangan jubah. Hangno ngantre namarutrai. Habaun kon, oh Habaun kon ngangan jubah. Habaun kon ngangan jubah. Habaun kon ngangan jubah. Hangno ngantre namarutrai. Oh hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno ngantre namarutrai. Hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno ngantre namarutrai. Hangno ngantre. Oh hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno ngantre namarutrai. Hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno namarutrai. Oh hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno ngantre namarutrai. Hangno ngantre. Hangno ngantre. Hangno ngantre namarutrai. Oh hallelujah try. Oh Ablay jongang iwan akmat jome. Oh ngilang lakloy king ko try. Banya thu ya me shiki way pan. Yilong lakloy king ko try ban pen banana me long nong pen em. Yilong lakloy king ko try ban pen banana me day tang ma me ublay. Oh
yang ngim don jing ar ta tin ka Bible ka batai shai bo mela khot yang way pai way a play jong a try ai ba ka jubak nang ka long hoi try hoi nga don nang ne hoi nga long la kloi ban tre na mar jong me oh hallelujah bang inom pai din inom kan ron din kin ko try en ringin yan sa prang ye ka ban play me oh hallelujah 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 ini por mentang adap tegecing sungu ke bakrau bang pau sungu bakrau ya ulai wala dan rengkat bat ngilang borok akini por mentang bat ngayeng ru naga benta cung ngilang borok ikena IBS bangi lawan ban pendep ikani kecing kuli cing iba kecing ya nanti cing ngilang gawa nadu bangi wan hangni kalong kai cing kerpu bat kulai ru yakinong hikai hiru kibala hikai yang ngai kulai yakin namar kecing kai cuki galong ke bakar dor mat kecing namar kemaki ngimla ai bandon lan ngimla bersung thu leng ba syukuli kecing kecing blai ban ngai kulai yaki kintra ba un blai undar rangkat pergi blai kerku yaki hakiliang paro bat ai kecing nang start bikin la syuk ban hikai yangi ayaki wei pat kibadan kam yak tiang kecing blai ban ai kulai ru yaki nong shed kibala shed ingi ka pam gadi ila ai ingi ka cing shed ka biang bargabang ba biang paro kini kisni lalai nak nadu lai terik hadu menin kesni bat ngai kuplay ro ya fi bat yaki para bange kibala kersan ya ka negadi bia ka kerteng jing ruai nyen lech ben bana kan no ka jing in you play ya ukun du ai Opachiyap kapashir kay Yin penplatan jiku play Kano kajing idu play Ya ukun ai Opachiyap kapashir kay Yin penplatan jiku play Yelek penang syaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop tolet penna di kamram jong pi jong a yelek penang syaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop tolet penna di kamram jong pi jong a layo ka jing penem lap yang you Jesus Christ kap layar ka jong play pray da jing ai ngilai pera Shaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop tolet penna di kamram jong pi jong a nyelet penna Shaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop tolet penna di kamram jong pi jong a layo ka chi penem yang you Jesus Christ kabayar ka jong play pray da jing ai yelen penna Shaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop tolet penna di kamram jong pi jong a nyelet penna Shaka pertai ya jingi jong play ya kinong pop
để cam ram trong pi trong ngà nhìn lại tên na chaka bertai ya jingi trong uplay ya kinong pop to let tên na để cam ram trong pi trong ngà nhìn lại tên na chaka bertai ya jingi trong uplay ya kinong pop to let tên na để cam ram trong pi trong ngà ya kinong pop to let tên na để cam ram trong pi trong ngà. Dapat tak kepuram jong play. Amen. Kalong ka jing kemen ka bakraw hakanika step ba ngidon hakum kanika por haka jing dorengkat ka jong try bat kam tam nam ta kanika por ka bakerpang nam ta kiniki student jong ka disciple bible school arhajar arusau ka batch ka balai po haka bagila ban pendep ya kiniki shpos ngi jong kanika short term Bible school ya kaba kila shong nado trabajemen step hadu henriu baje janmed shikenta ka break na banta jongki kalong shisha ka jingkhia ka bakraw henry manse hapendep yaki kos ka bangi hapan hikai hakini ki shiposngi jong ka disciple Bible school kalong ka buram showblay bangila ban pendap ya kenika Bible school mentau snem jono snem arajar arfus saw ban ngila yo ru ya kiniki students lane ki kena hala nala ki jong ki shnong na ki jong ki jaka ke balang bagilawan bat kalong shisha kabapen kemen yangi kum ki nong hikai ha bang yo ya kiniki students jong ka disciple Bible school arajar arfus saw kilong kiba kerpang hado kata-kata baru na pedeng jongki kide ki students hi but hakajo hi ka standard jong ka jing sngoto bangila ban hikai lani ki pelong ki test ki exams nantai jongki but haki exams ki bagile baru hi kilaile bha kila persang kat bala but kila yo ru ki marks ki babiang hakani ka training lani ke school ka ba shipos ni ka ba ka ba kham pen kemen shisho ya ka do anu changa kumwei na ginong hikai jonga ni disciple Bible school yo i ke jinglong discipline jong ni ki khna ngi i ka ta ka commitment jong ki ha ka ta ke jing pule ya ka tin ga jong blai bat ka ta ke jing pen kre jong ki nam ta ke ni ka kini ki test ka bangi ai hado bakim don porsho ya ka ban ba lani ka bakin tia bha hanre gila hapan khidang step na do san baje ban pendap iki kam balabo bat ban don hakapor ka biang hakabangla train bha iki hakarukam ka biang la bakin long shisha kita ki disciple lani ki senran ki biang ka jang uji Jesus Christ amen shua banduai ye kini baro prangut kerpat ye kino hikai ru ki badan ni elder Nathan bat idikan Victor kini wan lang shani shikmat ti ngakwa ban puli nakaktin ga jongblay naka shiti upol shikinong kolosai kalanong ga balai bakadukot ka bakhan riu hado ka bakhan niu ko ong ni ai bakaktin ukres kan shong karhai hapo jongpi hakajing start baro da ka bahikai bat da ka baya sneng paralok hakisam hakijing ruai bat hakijing kan ot bakan jaman sim da ka barwai da ka jing ia haki dono jong pi show play ti ka aka baro ka bafile hakaktin lani ke jingle to le ya baro hakakertengu jisu bautrai da ka ba aingu yo blay pada o Piki student jong ka disciple Bible school arhajar arfu saw ken mau kaktin ga jong blay haka ba filamat pila yo lamba ke jing hikai
Haki ni ki shipos ngi kanam long net na ai haka jing em jong pi nei ret ra ya ka ni ka jing hikai le ra ka ni ka kubor ka jong trai she ka ying ka sem ka jong pi she ka balang bat she ka pertai hi baro ko wei bat nginget bat ngi kmi lenti balamba jong pi utrai unang sei unang ra ya pi haka jing shikri haka ba pinang long ka jingger ku yi babon bat banwan ra ya ka jing pen em ya ki mensim gi ba kodor sha ka hima ka jong blai amen kata kalong ke ai ka bangi ang nut bat ka bible ngenya puliru na ka shiti upol so timothy ka shiti upol so timothy kalenong ka ba ka shiti ba ar kalenong ka ba ar bat ka dikhot ka ba ningkong terten ngan sisiem ka tu ani dikhot ka ba upol ukraine yo timothy bat kan long ru nam ta jong pi wang mame henry ngang ong ye pi ma pi namar kata ko khun jonga to pen klan yaladi hakajing ia ka ba chris jisu mapi namar kata to sha shitam bat nga kum usipai babha u jisu chris bat lada unu noru u yale ekejile thong onam pen phong pan sniat ya u lemda un yale kat ba ka dei karukom tu ya kan mau yo jisu chris yo bala pen mi pat na kibayap ubana usambayu David kad bakum kata ke gospel jonga ha ka bangala sha shitom hado ke jingkum kum unong le baman henry ye ka tin ka jong u ublei shim lakum ken namar kata ngaya sha haki ai baro naga benta ki balajit ba makiru kinyo ya kata ke jing pedem ka baw chris jisu lembat ka buram bom jukut kani kalong ka tin ka ba shisha namar ladang ngilayap bat u nginyo lem bat u ladang ngiyasha nginya senshar lem bat u ladang nginya len yo u uru un len yangi ladang ngi ki bomne u yaisa ma u bayaine naba u umla ban len yaladi tu persyang smart ban IT yaladi bala pdiang hun da ublay kum ginong tray bom dan kam ban le ran baya sambai ikaktin kajing shisha bat pin yalap ikaktin yai minot hakabadai por bat bom dai por tu pen kendo to sneng tu kentu kajing shisha aslam baro bat kajing hikai bat ai bagani ikaktin jong blay kan long happy kum kini ki student jong disciple bible school kin mi na kani ka jaka pin long kajingker ku ya ki babon ban yalap yau jisu ban yatu iki yau jisu shekiway ban sneng ban kentu ban maham ya ki briu na kapop pa ki briu ken pai show jisu Christ kum unong pen em ban itu yau jisu kum unong pen em ba shimet jongki pimnom le ran ban yalap ya gospel laha badai por ba dom dai por ban kren ya kajing shisha ba try nang ban sle ya piun ai kajing ia bat kajing pendap ka jo mensim jong blay ba pinlong ka jingger ku ba pinlong ka jing shai yau Jesus Christ ha ka jaka ka ba pidon amen mentang in duai nam ta jong pi kam de ka ordination ka de ka tang ka jing duai nam ta jong pi ba blay un pensle ya pi ba pila ban long ka jingger ku sheki way pat ba ka balang na ker pat ba ngin yang lang ha ka ne ka por ngin kiner kikti bat ngin duai nam ta kini ki student jong ka disciple bible school ringkat lang bat kini ki nong hikai ki badon hangni bangin duai na benta jong ki hallelujah blessed be the name of the Lord hallelujah hallelujah ora mashikarala mashandara la bashande blessed be the name of the Lord hallelujah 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 ablay jonga nga duai ko pabi e jonga nam da bakit bor ablay jonga satun ko try hagakertenga do Jesus banasren kumbawla pendep ya kani ka disciple bible school hagani ka shipos ni ko try ablay nga duai bakajing pen sle ka jome kan long he u ablay unlong bakerpang u jome ko try be e jonga hagabawla ban ra ka kubor ka jome ka jing pen em ka jome ko try ban yatu iki way pat ko try shabang u Jesus Christ ko try baki way kin nget ko try be e jonga lemba jong u try
penan kam ya utrai nam taka buram ka jome gen ablay janga hang no no bo don unlong ka jing shai ko trai sheki way pat ablay ngadwai nan daw ting shan ablay haga ker tenga daw jisu banasred bama me men penan kam ya nam taka buram ka jome ko trai benang pensle ya utrai bi janga bon long unong ra ka kubor jong ka jing penem ko trai bi janga haga yeng ka sem haga shnong ka thau hang no no bo don ko trai unlong ka jing ku ye ki babon ablay janga trai jisu ba enya duai nam to martiro haga ker tenga daw jisu banasred haga bama me men penan kam ya nam taka buram ka jome ko trai balay janga men pensle men pachet bori haga jing shikri ko trai bon long ka jing ku ye ki babon ablay parwan ra ki men sim shaka hima ka jome trying a duai ko tran taka lari kenti haga ker tenga daw jisu banasred mame men pensle men pachet bori ka daga ji start bagi ji champagne ko trai bagan ya tu yo jisu shiki way pat kan long ka jing ku ye ki babon ablay laga yeng ka sem haga balang ko trai jisu ba inga duai nam taka Angelica haga ker tenga daw jisu banasred haga ba mame men penan kam ya ka nam taka buram ka jome try men ker ku ya ka ablay janga try bi kan long ka jing ku haga yeng ka sem ka shnong ka tau ko try karwan ra ki men sim ba ko do shaka hima ka jome ko try blay nga duai taka baridor ablay haga ker tenga daw jisu ya ka ba mame ko try men pensle ya ka ko try men continue ka ministry jonga try bi bukan shakri me kan long ka jing ku ki babon ablay janga nga IT ki jome ko try nga duai taka wantisha ablay haga ker tenga daw jisu banasred haga ba mame ko try men yo kan ti ya ka ko try haga ba ganang laban long ka jing ku haga yeng ka sem ko try haga shnong ka thau ban wan ra ki jing panem ban ya tu yo jisu ban plai ki jing e ki daw jisu shiki way pal bagi way kin yo ngai lamba ka jing pla ka jong ka ko try bi janga nga duai taka in the crowd ablay haga ker tenga daw jisu banasred haga ba mame men ker ku ya ka ablay bakan long ka jing ku ki babon ablay haga shnong ka jong ka ko try haga yeng ka sem mun try bi janga men panan kam ya ka nam taka buram ka jome ko try bi janga nga IT ki jome ko try baro gini ki students ko try kin mi na gani ka jakka ko try bakin ra ya ka kubor ka jing panem kin ra ya ka kubor jong ka jing ku kin ra ka kubor ka jing men ko try bi janga ban ya tu yo jisu shiki way pal baki way pat kin yo ma ya ka jing panem ka jome ko try lemba ka jing pla ka jong ki ko try bi lemba ki testimony ki bakin ai ko try balamba ka jing lap ko try lemba ka jing kin tu ba ka jing sneng jong ki ko try ban panem ki way pat ko try ki men sim ki try ki bala jot ki bala rem ki bala sakma na me ko try ban wan ra ki jing shai jong gospel shaki ko try bi jonga kanang ba ki briu kin pai shaka jing panem ka jome ko try ker khu ki way pe kin ablay ngida pha no ai ki ringkat ba ka jing ker khu jome ko try bi jonga blay jonga ngi IT ki jome ha ka ker tenga do jisu banas nga duai amen. Miss Ibaridor Sinrem. Mr. Tingshan Bahasana. Miss Wantisha Sotun. Miss Angelica Maublay. Mr. Bucket Borlang Sotun. Mr. Marty Wenzel L. Maunay.
but ya I miss lari kinti sotun. Ngia poi no menta. Shakaway pat ka benta jong ka. Jing shakri jongi hakanika. Step. Kabangin pai shaka mission. Kani kadai kasngi. Commission Sunday hakabala bo bed borenti da kabalang. New Testament Restoration Church. Habaro ki balang lani ki nadu nang ni na Shillong headquarter shadu ki local church bangin rakhe laningin observe yagani gasngi kum commission Sunday but baro ki jing shakri jongi hakani gasngi ki jing duai na commission ki jing ruai ki jing tin ka jong blai but ki jing ai baro ki day banlait shaka commission amen but shua bangin poi shakani ka tin ka jong blai tungin dai lang hani kapor ipendam haga jing duai ko pa jungi bahab na ngawana kmat jomi haga kerteng ga dong jisu kun ba em jomi tra jisu ba e changa kani kadi kasngi ka ba kerpang ko trai ke bangila bo ablay haga bangila ban kren shapang commission ko trai be e changa ba tra jisu ba e changa ngaw duai ya ka ba men shimti Penkentang yang aku try ke bakren bat kum juru yo pai lang jome bu yo snow ya kaktin ga jome hakane ga step ko try bagaktin jome ko try be changa kan long try jisu ke jingger ku ablay ya baro ki bapriang ya kaktin ga jome ko try hakane ga step ko jisu kerku yang ga bakren bat kum juru yo pai lang jome ko try ki be yo snow bat ki bapriang ya kaktin ga jome ko try nga IT ni ka por baro hakik ti ke jome hakik teng ke do jisu ya duai amen hakawai day bat ka mission let's say nangi ki kabalang lani ki bangai jong ka New Testament Restoration Church kam day shu ka ba thamai lani kam day shu ka ba ngin snow kimpat snow thu henre nganget ba baro napdeng jungi way po way ngila jio hikai ngila yo ikicing hikai ki baper hakabay day bat ka commission bat ka jing tray mission bat kumjuro bon napdeng jong piru piladon benta haka commission penban hakaniga step kum ka jing pen kan mau lang ya ngi way puay ba dia pi ki ya kabalang bat kumjur inte ki bios ngo lese ki bapait lembaga ne ka online ha ka ne ga step ekwa banwan ra ya ka bentana ka tin ga jong blay habang ya pai shaka commission lane ka jing tray jong ka commission shaka commission ka long kaba kongsan bat kaba dawa yang ngi way banget how Jesus Christ ngi sngo to bau blay ula pen em yang ngi bat ngi deiru ya kabangin sngo to ya kata kabenta kabangi dei banle na benta ka commission ka commission kadai ka jing kende la ya tho yingi ba kadai ka jing kende jong ka do not ka jong blay habangi kren shapang ka commission lani habangi le nam ta ka commission habangi lap nam ta ka commission ngi pentrekam nam ta ka commission lani ngi ai shaka commission kadai ka jing kende ka do not ka jong blay kadai ka ta ka jing Sngok men haka donut ke jong blay ban sngo ban yo I ba ki kun ki jong u ki kren AA shapang ka commission bat ki le AA nam ta ka commission bat hagana ka step nga kwa ban wan ra ye pi ki lai benta bangala ban pia hak bai dei bat ke jing hikai haka ne ka step ngini pet ka benta baning kong ka A ka ta commission bat ka benta ka baar ngin pet kumno
baka balang New Testament Restoration Church kapentray kam ya kani ka commission bat ka balay pidon kam bandon benta haka commission kini gelai benta ki banga kwaban keren haka ni ka step hai por i balingkot kan long ka jing kerku ye pi haba pi sya skor ye tin ga jong blai bat pi ai jakaru yo mensim jong blai baun keren haka donut ke jong pi baun nang pensyai shushu ya kata ke jimot perkhat jong pi ba pinyo i ba pindon ke jiyo i ke batmai syapang ka commission syapang ka link commission bat pila ban le e na benta commission ban sngo tu banong try kam de yang tang bangalamat ya ke jing pen em ga jong mi henre nga sngo tu bangadon benta ya ka bangan ban le na benta ka commission habangi pai habangi kren syapang ka mission gidon shibon kijing batai hakabai day ba ka mission ladangi pet syaka habangi pet syaki aka ki bakin jaw pertai gidon yala ki jong ki jing tray haka mission keri lani ka pertai ka tray yala ki jong ka mission ban yala ban wanra lane ban pen sngo to ye pi hakabai day ba ka ni ka mission kadai kata ka kam kaba balabo yaw nuno briu lani ka nuno ka briu kaba uday ban le ban pendep ya kata ka kam bakata ka day ka mission but habang ipai siya ka jing tray mission jong haga jing tray mission lani ka mission ka bayaday baga gospel ngisngo to badon kam ya kata ka jing pa badan kamru ya kata ke jing tray ha kata ke commission banwan ra ya kata ke jing pen em yau briu la ne ke briu bam tip bang bat tip yau try bat ngila ban habangi pai missionary baning kong do ha ka commission uday ki uji sukres habala pa ya dau blay pa jong banwan siya ka ni kapertay namar balay layo ya kata ke jingjot jong kapertay lay ka jingjot jong ka jat penriu kaba kilalen det no yaw blay kim siyam la ito yaw blay bat kim siyam la pai shaw blay padom don manuno bala ban sngo to yaw briu lani banwan ra yaw briu shaw blay bat day na kata ka daw uchisu ublay pa lapa yala ujong kon bala kamarway uchi sukres ban long ma missionary ban ningkong ban wan sya kani ka pertai ban yato syapang kata ka jing ka jong blay ka bible ka yato yangi haga gospel ka jong luka ka gospel Yohanes kalanong ka balay bay dekat wa katan riu gong na bau blay ula kata ya ka pertai baula ai tino yala ujong kun bala kamarway way banget nam jat shu henry unyo ya ka jing embam jikun ublay pa shimla benut yala ujong kun bala kamarway uchi sukres ya bon pa sya kani ka pertai nam ta ke jing pen em yang ngabad ya pi hallelujah dai lama ke jing wan ka jong uchi sukres siya kani ka pertai pang mangaban mapi nginyo ya kata ke jing pen em ka jong blay dai ka jing wan ka jong Jesus Christ siya kani ka pertai balapan pau no ya kata ke jing ka ba pala ka jong blay ba syam la benut ban pa ba dia lau kun bala kamarway siya kani ka pertai badairu ka bo uchi sukres ula ko ngo ya kata ka jing pa ka jong ublay pa ka jing pa ka jong ublay sya ka commission bola ino ya kata ka jing long blay ong ka bible ula ino ya kata ka jing long blay ka bible to yangi ba uchi su long maringkat ba ublay henre ula ino ya kata ka jing long blay ban ko ngo ya kata ka jing pa ka jong blay pa ban wan sya kani ka pertai ban tray ya kata ka commission knang ban mangaban mapi nginyo ya ka jing pen em leng ba jong
Hallelujah. Uji su lawan daladi syakani ke pertai life lies nem shiteng. Ha kata ke jing ban wan ban mat ya ladi kum ubriu ban sngo tho ya ke ei ka ba ubriu ya shem ya ke ei ki ji kendo la nei ke ei ki ba u ubriu la ne ka briu ki mat ha kani ke pertai ya ki jing penshoi la nei kita ki ji kendo ki ba ubriu ba ka briu mat. Uji su lawan ban mat daladi ban experience daladi ban sngoto ya ka dor jang ka jinglong briu. Uji su life lies nem shiteng ong ka Bible lawan sya ka ni ka pertai lakha yu u na ka Mary tesoti ulawan ulasan kumu klong ulasan kumu kna ulasan kumu samla pada ka por ka babiang ula pendep ya kata ka jing tmu ka jong blai pa ban pendep ya kata ka mission ka jing pa ka jong blai pa ban yap halor ka ding pna ban yap halor ka ding pna ban sius pa na benta jonga ba jong pi bat ka Bible ke ya tu yangi la pen chitam ben yo Jisu la shoben yo la sempat yo la dong yo la sanari ki jar la pen pong ya ka pansiat kinsya yo Jisu om nam tau ka pop ka bawle henrei na benta ka jing pen em yanga ba ye pi kinong pop. Hallelujah. Bau Jisu la sya halor ka dingna. La tep ya u bau la mi pat na ka jing tep ha ka sngi ka balai. Ba bau la mi pat na ka jing tep ong ka Bible. Ka e ka bau Jisu la ong. Ha ka gospel ka jong u Marcus kalanong ka bakat riu. Ba ka dekat ka bakat san bat kat nyo ong. Kat san bat kat riu ong. Ula ong ula ay ya ka ni. Ka commission syaki senran ke jong u syaki apostle syaki nong board ke jong uong to let syaka pertai baro batu ya lap ya ka gospel haki benriu baro uta banget bat yo pen baptis on penem henre uta ubam nget on pen rem yo kani gade ke jing pa ka jong u Jesus Christ ula pendap ya la ke jong ka mission life lies nam shiteng Ula yalap ya ka gospel jong ka jing penem. Ula yalap ya ka hima ka jong blay. Ula le shibon ki kamba ba ki dakla ka bu Jisu. Ula don ha ka ni ka pertay. Baladeyo ubaw na paino siya blay pa. Bola pa pat ya kata ka jing pa ya nga ba dia pi ban ong. To let siya ka pertay. Ban yalap ya ka gospel ha ki ben riu baro. Uta bangay ban yo pen baptis an pen em. Henry uta bom ngay an pen rem. Kani kadai ke jingket ram jonga ba jong pi. Kabangi sngoto bau play ula pen em yangi u Jesus Christ ula suspa yangi. Kadai yangi pat bangin lei na benta ke jing pen em ya ki wei pat. Bat kata keng kadai ke mission jonga ba jong pi. Ngim dai ban shi sngohon tang bau play ula pen em yangi tang bau Jesus ula ma bigi pop ke jongi. Idon pat ika way bat karam kabangi haban siu nam taki way pat ki mensim ki bakodor ki bampat shim lamat yaka gospel jong ka jing penem ki bampat shim la sngoto yaka taka jing iit ka jong blay ki bampat shim la sngoto yaka jing penem lambau Jesus Christ kadai ka jing kit ram jong aba jong pi yaka ban yato yau Jesus shaki way pat. Amen. Kadai ke jingkat ram jang kini ki disciple Bible school students ki bala pas ha unus nam menta kesngi pan ra ye ke kubor jong ke jing pen em shaki way pan kadai ke jingkat ram jong aba jong pi ki par bangai ki bala mat ye ke jing pen em ga jong Jesus Christ ban ye to lam yo Jesus shaki way pat ki bam patem yau dry ka Bible ka ong toilet shaka pertai baro ka jing yo Jengki kemat ki bakan jaman sim. Kabangim day ban pek tang hang ni hari jungi. Haka sti jongi lani haka nong ba shlong. Kabang ngiklet no. Shiki way pat kiri. Lani ki way pat ki jat ban riu baper. Habau Jesus Christ lawan nam ta ke jingpen em ya ka pertai hi baro ka way. Kan mau ba mangiru ngi dan kam ngi de ban sngoto ngi de ban don ye kata ke jingket ram namanta ki jat ben riu baper ha ka pertai ki bampat pedang yo Jesus Christ la ne ke bapat ito yo Jesus Christ
komu nong pen em bashimet jongki kendian kan wan ra ye pi katoi jing tep lengkot hak bai dei bat kanika ka statistics lani ke jingken ha bai dei bat kinyam ki ba pher hak pertai hak pertai gidon shibon ki jat niam ba pher gidon ki jat niam Kristan gidon ki jat niam Muslim Islam baong gidon ki wei pat ki jat niam ki bom tep yau blai ki atheist nang ta ki niam Hindu ki mane blai tau nang ta ki niam Buddhist ki ba mane Buddha bat ki wei pat ki jat niam jong ki jat niam ki laban ong ki Jew ki Judaism dan ki niam jong ki Jew bat kum Jew ki niam halake jong ki niam tenrai kababun sin ki ki riulum ki don ya ke jinget niam tenrai jong ki nget yo blai kempat itu lan ki pediang yo Jesus Christ haka pertai selansar le tu yang ngi kat kum ke jingken jong ki rustat ki ong ba ki ke niam Kristan kadon hadu lai puwei persen na ke jingbon briu haka pertai haka jingbon briu le se don apdeng jong pi pimpat long away lem pim tep kat no u briu haka pertai ka jingbon briu haka pertai menta kala poi hadu pra 0.1 billion but po India jungi kadai ka jingbon briu kadai hadu way 0.1 billion hapo India jungi sap hadu kat no ka jingbon briu hapo kari India jungi balai tu yangi bagi Kristan haka pertai ki don lai puwei persen R.9 billion ki badai ki Kristan haka pertai ki Islam ki don hado R.1% kemud way point kendai billion ki dei ki Muslim lanai ki dei ki Islam nang ta ki atheist lanai ki way ki bom ngat blai le tu ingi khat san persen ki don ki ni ki atheist lanai ki bom ngat yo blai ki bom ngat yo blai ki ngat ya kanunu kaniam bat ka jingbon jong ki kalong way billion ki Hindu haka pertai yong kiru ki poi ki kat shauju hi ulain khat san persen kamot way billion ki de ki Hindu haka pertai bat ki Buddhist ki long tang 0.5 lane 100% ki Buddhist bat ki way pat ki jait niam kum ki niam ki paper ki niam tenrai ni niam trairi bat kum ta ter ki don hado 1.0% haka pertai balai tu yangi bakan ni kan niam ka bar roi state haka pertai ke de kan niam Muslim ini pet pat hapo India katno ki ni ki niam ki don hapo India layato yangi baka niam Hindu ka don hado nyo pukandai 0.1%. Nyo pukandai 0.1% kini ki Hindu hapo India. Ki Islam ki don katsau 0.1% hapo India. But ki Kristan layato ba menta kala ki don hado 4.5% hapo India. Bat sakiway pat ki jait niam baper ki badon ha India. Teladangi pet ya ke jinglong jong ki Kristan hari India na kani 4.5%. Ha ke jingbun briu hado way billion jong ki briu hapo India. Dang bon ki states, dang bon ki jela hapo ri India ki badang don kam ya ke jingalap ya ga gospel. Nakatagadaw, kamday ang iban siyus ngohon tamangi ngidon hakan ni ka Christian state. Majority kilong Kristan, ringim day man siyu ngin siyus ngohon patang yaladi hani pahinahapan pet daki kamat kibakin jablay. Kamau blay upet ya ka pertai baro kaway. Jesus Christ upet ya ka pertai baro kaway. Ngirung haban yoi dakata kijing ipaw ka jong blay. Bakini ki brio po India hato kinchu yap no klem u Jisu hato kinchu kot no ka jing jong ki klem priang yo Jisu klem dan bayato siapa u Jisu
Nakata-kadau ngi haban sngau tu kadai ke jing khot ka bakerki yang nga ba ye pi kum ki khun ki jong blai kum no ya ka bang ngi haban trading hakini ki sngi namangi tep bakaporu kala kerki haduk kata-kata nabanta ke jing tray gospel nabanta ke jing tray mission ban pen ya kita ki belajat ki belarem ban pen ya kita ki basakma ban pen ya kita ki bamatla ha ka jinglong mensim ki bambatep ya Jesus Christ bakin pai shau Jesus Christ komunong pen bashimet jong ki hallelujah hallelujah ngis ngau tho ba ke jinget Kristan ke jongi kamdai ke jing kamdai ke bangin si penbor by force ki pri bakin kala Kristan henrei ka dei lembag ki jing lap ke jongi ka dei ke jing tho ke jongi sipang Jisu ke jing maham jongi ya ka pap gini tho ya ki pri sipang ka beneng bat ka dujak bat ki pri dala dihi kin yo ya ke jing ta ka jo mensim jo blai bakin kala bamut ban pai show blai amen ki don ki wei pat ki jait niam ki bala syupen bor bet ye ki briu baki dei ban rung hakaniam ke jongki pen ban kaniam Kristan kam syim lalong kumta amen ngiyalap ye ke jing shisha jongga ktin ga jong bleng ngiyalap ye Jisu kumunong penim bat ki briu habaki skor ye ke jingalap kisah skor ke cihikai mensim jong bleu tak aga dono jongki badala dehi ki kwa ban pediang yau Jisu ban kelag bamot na ke pop bakin yo ya ke jing embam jukon hallelujah ka bible ki tu yang i kong ba omdon ke jing penem hanoru light ha ke kerteng ga jong Jisu hallelujah omdan way pat uriunium la neuriu krau ubalaban yap na benta kapertai light ntau Jesus Christ hallelujah omdan way pat uriunium la neuriu krau ubala ya kaban penem yo briu na kapam light u Jesus Christ hallelujah kajingalap jongi kum ki Kristan kajingalap jongi kum ki bangen ngialap Yau Jesus Christ bolong nong penem. Tang ya ka minta ngidon rui ke jingkermen ya ka bansawan. Hallelujah. Let's say ki way pat ki janyam ki laban yalap kumno ya ke jing karoi ha ka ni ka pertai. Kumno ya ke jing bun pa ya ka ni ka pertai. Henry mangaban mapingi hap yalap kumno ya ke jing karoi siya ka hima ka jang oblay. Hallelujah. Kumno bakin yo man ya ke jing penem ya Jesus Christ. Tiday na kata-kata don kam yang nga ba ye pi ya ka bangin tristed ya ka ni ke jing penem ka jang Jesus Christ. Banyalap ye kini ki way pat ki bampat shima sngoto. Don hakir wat hakari India jang iru ki bampat tep u Jesus lang. Tay nagkatagadaw don kam yang nga ba di pi ban ya tu stat ya ka jing pedem ka jo Jisu na madang bon wat hakan ni ka ri ka jongi habo Meghalaya jongi ki bambatep ya utrai dang day ka lingha mission ka jong pi da day ban ya tu ya Jisu shiki way pat Pinyapet hakisnong jong pi katno ngot kibalong Kristan wat kita kibalong Kristan hatu kilalong Kristan da ka ba kilamat ya kijing kapat besisya na Jesus Christ ne day tangga kijing hiar pateng kajing long Kristan ka day ban mat ya Jesus Christ kumunong penem besisya bat ban priang ya hakadono ban kelak pemot na kapap ban long upriu bat kabriu batamai how Jesus Christ bat kataken kadai ka jingkermen yau tabanget how Jesus Christ kata kadai ka bangi hapan sngoto bat bangin yalam yau Jisu shakiway pan u Jisu hadien balo ya syam bat ka tu ka briu na po Samaria ka gospel ka jong Yohanes ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka basaw Gospel ka Jonas kalanong ka basaw bat ka dekat ka ba lai pusan hadin bawlay ya ringkat bat kisanran ulaw ng kisanran hapet katay kalingka ko baduang kumno pite piong basa saup nai kanlong ka ayom ot hakmi nga ang api to kmit yala kikmat to jingo yala kilingka naba kila berli lupa ya ka ayom ot
Utau ba ot de unyo pediang ya ka bainong. Ba belum sok ya ke jingem bom jukut. Ba utau ba betru unyo kemen lem bat uta uba ot. Nabakani kalong kaktin kalong ka ba shisha. Ulong way utau ba bet bat way uba ot. Jisu hadin ba lo ya slok bat ka kanong Samaria. Kalau pedang ya Jesus Christ kemunong penem. Bakal lait ruban ya tu shiki parlok lani shiki bahaying asem shika shnong jongka. Ban ne ong banglay kendo ya uni Messiah wan ban mat daladi. Baka Bible ya tu bak makahi kala long kata kanong pla ya kita kibriu haka shnong ga jongka. Ba lembaga jing pla jongka kita ka shnong hibaro kaway kala ngait hau Jesus Christ. But hang you nang ikran bat kini kisanran. But ong mapipi ong ba sa saub na ken menta sa saub na let's say galong habang ngi Kenya ka ayom ot au banay October banlong ka ayom ot sa saub na ka mo let's say kalaban long na banay June na banay July how ta ka por but ong sa saub na pinsa yo ya kani ka ayom ot re menta u Jisu ong pet ya ka lingka ka laberli. But kay ka jing mot kabau Jisu Ukren ya kani Ukren siya pang ki ki bakken jado Henry Ukren siya pang ki bakken jaman sim ki bakken jam nang wong pet to kmiet laki kmat to jungo ya kelingka na bakila berli lupa ka ayam ot shwa ka ayam ot kamot kala berli lupa na kata daw don come and trace that ya ke jing pen ka jong Jesus Christ. What up pagkapor ngono ngan sale kapor kadang don menta arajar arusang ngan sale biang arajar arusan lani arajar riu uchisuang kapor kala kirki hado kata-kata ayam out kala day na kata daw ngihaban penstet ya kaban don benta hakata ka ayam out ban ra ken ya kita ki mensim ka bakodor siya ka hima ga jong blay lani siya ka tiar ga jong blay. But hang ni wong uta nabaka ni kalong uta ba ot unyo pediang unyo diang ya ka bainong ba ulum so ya ka jing embam jugut ba uta ba betru unyo kemen lembat uta ba ot uji su ya kini ki atli kinuksa udon ubabet bat uba ot kemut yu babet ngisngu tu babet kemut ubet yu sembai but up ba tu sembai un mi but un say kisla but kum jo un say senti un day say so but wong ru don uba ot kamu ba ot yau ta so but banlum ba Jisu ong baro ar ngut utaw ba betrun yo e ka bainong ba utaw ba ot ru un yo alain ka bainong hallelujah ki don ki ba bet but ki don ru ki ba ot haka hima ka jong blay kinan ki break ban bet nam ta ka ding sedang ya ka kam ka jong blay kinan ban bet haka liang jong ka pisa ba ke jing ai but kum juru kindon kita ki ba ot ban lait ban ya lap ya ka jing panem ka jong Jesus Christ ban wan ra iki sya ka hima ka jong blay ba Jisu ong kumta ong kumnu ong babaro ar kinya kemen lang. Hallelujah. Baro ar kini yo lang ya ka benta. Lani ka bainong nam ta ka jing bet bat ka jing donu ba bet bat donu ba ot. Na kata ka daw haka kam ka jong blay. Haka commission kidon ki bet kidon ru ki ban ot nam ta ka kam ka jong try ba ki mensim ba kodor kinwan syakatiar ka jong blay. Tengiyo hang ni ya ka ka bau Jisu Ukren. But ka Bible gaya to yangi haka chitiu Paul sa kinong Rome. Ka chitiu Paul sa kinong Rome kalanong ka ba shipo. Kalanong ka ba shipo ba kadikot ka ba katlay ter ka ongkum ni. Namar unono baro oban kot kerpad ya ka kertengu try on pen MU. Hak ba katsaw. Kumno teken ya kot kerpad ya uta ba kem siem langet. Kumno dekin ya nget ya uta hauta syapang bakim na yo sngo kumno ki Hindu kin khot kerpat ya Jisu habakim sim langet but kumno de kini ki Hindu lani ki Muslim kin nget ya Jisu habakim sim la yo sngo ya ke jingalam amen
Kumno kini ki briu ki barang don hakaniam tenrai ke jongki hakaniam knya ke kriam ke jongki kaniam khasi la ne kanu kaniam kin yo nget yo jisu nama bakim sim langet yo u la ne kumno kin yo ban nget habakim tim la yo sngo ya ke jingalam kata ke jingkeli ya pi bad yanga kumno kini kinon Christian habake ki Hindu la ne ki Muslim la ne ki Buddhist la ne ki tribal religion lani kita kin niam tanrai kin nget hau Jisu na ba umdan be yatu yo Jisu shaki kumno kin nget nama ka Bible ka ong ba ka ta ka jinget ka dei dak ba yo sngo bat ba yo sngo ya ka ktin ka jong blai amen ta to ngin shuk bom no ya ka shintor jongi habang ilang nget yo try ngin shuk bom no bat ai ba ki men sim ba kodor kin yap hagapap ho nem ni hapan sngo tu bau try la pen yingi ni don ni kene ke shintor ba ya tu shiki wei ya ka jing pen ga jo Jesus Christ itu bala do jing ke men ya tu iki wei ban ong ba uji hau Jesus Christ ka don ka jing kermen but shu gong kumno de kin yo sngo klem obayalap kim nam la ban yo sngo klem don obayalap kumno ru de kin yo yalap lem dala pha yaki kim nam la ban yalap lem dala don manu ba sponsor yaki bala pha yaki kim nam la ban let check jingalam na kata ka don ki nong pha ki sender but ki don ru ki nong let ki goer shaka commission hallelujah lada pi kwa ban long haki ar benta mene ong babet bad baot don ngap yaladi hakanu ka kategori ba pindon pi kwa ban long hau babet ru ka biang benyo ye ka jing bai nong no tra pi la ban let dala di ru kan long ka bai nong ye pi how try la pi la ban long kita ki nong pha la ni ki nong let shaka kam ka jong blai ha ka de khot ka ba khat san bat ko ong kum nu shu ong kat no ki long ki kijat jong kita ki bawan lam ye ka gospel kat no ba itnat long ki kijat jong kita ki bawan lam ye ka gospel jong ki ki babha walang ilo kin long ki ba ngiyo la ka jong ka bai nong la dangi bet la ni ot henre u Jisu wan ban shuong ka kham itnat ikitu ki jat ken ki balai shikilom ki barra ki gubor ka babha amen ki balai shikilom akat no ka jing itnat jong ki jat halor ki lom ka kitab Isaya sanpo ar bagi dekat bahan ibarat ya ke kubur ke jing sok bapen benar ya ke jing pen ke jauh terai ki tenat ken ki kejat nak kata kadau ba pim pen long ki ba itenat dak kemat jong blai bagi kejat jong pi kin long ki ba itenat dak kemat jong blai ai ba pin long kita kinong ra ya ke gospel ke jing pen ke jauh terai amen kinong ra ya ke kubur ka jing penem ki kubor jang ka jing suk kubor jang ka jing kermen shaki wei pat lani shaka pertai panginget bau blai un penmi ya shibon ki ban let shaka commission un penmi shibon ki ban let shaka jing shaka lingka ya ka ban ya lapi ka gospel ka jong trai laga dei ha ka ri ka jongi ka ba ki tu ki jaka bampat tip yo trai lani shabari jongi ha ka ri India ki jela ba per jong ka ri India lani shi ki wei pat ki ri jong ka pertai bampat tip yo trai utrai un sei ken yang aba je pi bangin le e nam ta ka kam ka jong trai hallelujah kani ka long ka e ka bangi yo I na ka ktin ka jong blai Haka kitab Isaya ikan mau kumno bau Isaya yo sngo ye ka sur ka jong trai bau trai ong manoban let na ka benta jangi manoban let na benta jangi paru chisuru uong yangi to let ken sya ka pertai ai ba ma pi pin long ka jibab ya yo trai hakani ka step ong trai hang ni ngadon pendan kam yang bangan ra ka kubor jang ka jing penem bangan let sya ka link ha mission bangan let banya tu yo Jisu syaki wei pat baki wei pat kin kala ka bamot kin priang ya utrai hallelujah
bangin wanra ya kata ke jing bon pat haka hima ka jong blai ngin kini kin pet kan ya ki mensim bakodor na ke lenti shadujok ban wanra iki shaka jing penem ka jong try na kini ki pra 0.1 billion ki brio ka pertai ni habdon ka jing ang not pakita kinwan shaka hima ka jong try hallelujah hallelujah but bo ka thong ong try kat nungut ngala ban penem na kini ki pra 0.1 billion pra 0.2 billion ngala ban penem ya no try bangan ra shaka hima ka jong me but hang ta kan long ka jing kemen hakmat jong try ba iwe imen sim bakodor iwan pai shaka hima ka jong blai hallelujah hallelujah tingin pat chisho kaya ka jing tray jong ki missionary nginya pat menta kandiat mano bawan ra ya ka jing tray lane u missionary bawan ra ya ka gospel hapo ri India lay to yangi ba u ni u Thomas way na gi apostle ka jong Jesus Christ hadin ba u Jesus Christ la kiu no shabnahin lalong mauway na unong tray mission ya kabanwan ra ya kataga gospel haka ni ka ri India haka ri jong ka jingdom balay to yangi bawla don hapo South India bawla yap hapo Cochin house nam Sanpo R edi lane Sanpo R hadinu Chris new Thomas way na ki apostle u Jesus Christ ula wanrung haka ni ka ri India jongi kahari kabamani blay tao Baulawan rae kita ke jingshai jaga gospel. Balai tu bau new apostle Thomas ulayap hapo ri India house nem Sanpo R edi. But you show ngiyo ye way pat missionary kum William Carey house nem kanyo siajar nyo spa anriu poway. Uni na po England ulawan ban wan long kum missionary hakani ka ri India jongi wan ban yu kjat po West Bengal ban lembaga jing tray ke jong uru lawan ra ya kata ke jing shai gospel hakari India ke jongi ngis ngongo yaw ni apostle Thomas ngis ngongo yaw ni William Carey balwan ra ya ke jing shai ke gospel hakari India jongi bat kum juru habangi pai hakiri jongi Leto yangi hapori kasi jantia hapo garo jungi. Ngas ngongo ya ki missionaries hagi spas nem ki baladam. Kilawan ya kaban yu kejat hakani ke ri jungi. Ba lembaga jing tray ke jongki, lembaga jing alap jongki, lembaga jing penpriang jongki ya ke gospel mangaban mapi ngiyo ya ke jing penem. Amen. Hallelujah. Lan mandai ki missionary le sengiru ngidang sa hakata ke jing mani blai tau. Lani hakata ke jinget ye ki way pat ki blai ki bakla. Ngis ngongu ba blai ula pa. Ba lemba kata ke jing ai tilut jong ki missionary kam long ke besok. Bantre ye ke kam missionary. Kam tam hakari nong way. Hakari bompat biang wat hakalet kawan ka syong ka sa ka bam ka di ka tin ka telet ka long ka ba henry kini ki missionary kila wan kila IT la de bon ki missionary kila yap hakani ka ri ka jongi bat ni aingo yaw blay balamba jongki ya ka gospel la pen priang hakani ka ri jongi hakani ka ri notice nginya pe syusyu kandiat sa ka day ba ka jing tray jong ka commission apo jong ka balang haka balang ni don haki art benta ka jing tray ka commission ka way kila ban tray ka commission da ka bangi ngilait ban seng ya ka balang haki tu ki jaka ki bompat don ka balang lambat don ka gospel tu ki jaka ba ki briu ki kalabamon ni priang yo jisu lamba jongki la seng ya ka balang bat ki don pat ki tu ki jaka hakaba ngi trailang pat bat ki tu ki balang ki bala don hakatu ka jaka ban penroy ya ka jing tray gospel. Amen. Kabalang hi kayeng hakatukan nongrem ka bau Jisu ong to let siya kapartay banyalapi ka gospel siya ki benriu baro. Tabang ngayt niyo pen baptisan pen em riu tabang ngayt an pen rem. Ngimbo tang hakani ka jaka. Kapartay baro kaway kaday ka jaka tray jang kabalang New Testament Restoration Church.
Kapertei barokawai gede ke jakatrei jong pi wei pi wei. Amen. Pin pet ki kmat ki bakan jaman sim bin yo i. Ba pin mamdon ke jing hun ha ke jing yap jong baman. Ha ke jing yap jong ke jing bom tip yaw blai. Kari India ke don ha ke ta ke jing yo i jong i bangin pentrei ya ke jing trei gospel. Na kata ke dau kam long ru ke basuk bangin trei ya ke commission. Kam dei ke jing ka kam ke basuk ndrei ngi hapan sngotu ki missionary la mangin la sngotu. Baki missionary na do kaban meningkong kadon ke jing ka bakraw ya ke jing tray ke jongki bat ka balang ru ha do kini kisngi ni yang ha ka bangin tray ya ka commission ha ka nunu ka ba play yang i kalan dai na kata ka daw play i ya ka tu ka ai ka jing tho ka bai evangelist Secretary jong ka education jong ka mission board lapha shipi ya ka tu ka jing ya thu lingkot ha ka jing tray jong ka balang ngila tray menta shispa tali ki mission field hapo kari India hapo Manipur da ki chaka keleng ki shnong ki villages bangilakta da ka gospel hapo Assam hapo Bihar hapo Jharkhand hapo Rajasthan ha UP ha Chhattisgarh ha Tamil Nadu hapo Tamil Nadu ragi jaka baper bat kumju haka negeri indi hapo ri habru Khasi Hills jongiru hapo Umsur hapo Borsara hapo Jaintia Hill hapo Latrambai kini ki bangila seng da ka Balang New Testament Restoration Church haka kerteng jong ka Balang hi penroy ya ka Ching Trai Mission Kumjuru hapo Nepal hagi East but West Nepal hagi Central Nepal hagi jaka beper ka Balang New Testament Restoration Church kala penyeng ya ka Lingkha Mission hapo Bhutan ha border Bhutan ilas dang ya ke Ching Trai Mission hapo hak border Bhutan bangla yu kejat chapo Bhutan bat kumjuru hapo Myanmar hakiri Burma ka Balang NTRC kala let ya ban penyang ya ka Balang nang ta ki don pat ki wei pat ki jaka ki bangim dan da ka Balang New Testament Restoration Church henreng ye trailang bat ki tu ki mission field ki badan lane ki mission workers ki badan ha ke tu ki jaka kum ha Bangladesh hapo Delhi nang ta hapo Bangalore ha Jammu Kashmir ha Agra ha West Bengal nang ta hapo Nagaland hapo Tripura ha Philippines hapo Malaysia hapo USA ha ki jaka beper jang ka parhai ha blai upli ka lat yangi ka Balang ka let ya ka ban tray ya ka kam jong ka kam mission kadon ka bangi haban support I daladi da ka Balang kadon pat bangi haban like kumban ai ki hikai lan ban scam ya ka Balang ha kitu ki jaka let's say ba pinom pinyo ka shai kumno ba ka Balang New Testament Restoration Church kadon benta ha ka mission ka weng ale to pi ni seng ka Balang ki ki jaka bompat don ki Balang bat ka baar pat ni trailang bat ki tu ki mission ki bala don ha ki tu ki jaka pan klanya ka kamu play kana man pen stat shishu ya ki jing job ki men sim shaka hima ka jong play teng ni support ya ki da ka pisa teng ni haban late banara da ki ban ai ki hikai bat kumjuru ki don pat bangi hap ya ka ban siu lan ban Krishan ya ki nong train kumjuru ka Balang hapo Nepal ka don arpongot ke bangila ordain ya ki kumginong tray ka commission hapo UP saungot ki bangila ordain hapo Manipur kat saungot hapo Jharkhand iway nang hapo Jaipur iway hapo Bihar saungot ki batray ka Lingkha Mission hapo Delhi arngot ki batray ka Lingkha Mission but na kini kat lai ngut kibangi haban pa regular ya ka tulop ka jongki don napdeng jongki kini ki batray ngi haban shuai ki ka love gift ka Krishan shipor nang don pade bangi haban ai man ubnai ban pa ya ka tulop sha kini kinong tray ha ka Lingkha Mission but ka jing tray ha ka Lingkha Mission kam day ka basuk evangelist idang wan ha kini ki bnai baladap po Bihar yong ka jing tray mission tu ka jaka kalong hado kabai sangsot shisha daki
พอไม่กี่หับบันเล็กนักวิกจะกาชวิกจะกาบันยสลกนักวิกยิงชวิกยิงบันเป็นสงบทุกยาวจิสูฮะพอชัดสกายอีอพอสลีเล็กมันเชมสเนมบัดมันตากสเนมยองมลาชูบันเล็กฮะพอชัดสกายนามาลาปรคิงนักกอเมนบัมเดชูบันบิดบันชาบันรุงkini kibri menabar ban wanra ke jishai gospel apo chatisgan lahap ban pen scam ya kitu kinong tray ha katu jaka ban kershan ye ki namar balai baki ha ban pen klan ye ka kam ka jong balai apo UP rungim la shu ban lej daladi bat ya hado menta le si kala ban kala ka sarkar ngimla ban tip henry ngilahap ban pen klan ye kitu ki local leaders la ne ki local pastor ha ko to ka chaka ban pen klan ye ka jing tray gospel apo UP bat ka jing tray gospel la ne ka jing tray ha ka lengkha mission kalong kaba kam e ha ki we ki chaka ban ha ka ni ka ri ka jongi na kata ka daw don kam ye phi kum nu ma phi we pri bangai phi don kam ban yo I daki kamat ke bakan jaman sim ya ka jing tray ha ka lengkha mission agar pad ye I elder anathan in pen I ka tu ka slide ke ba in yu kindiat ya ka jing lengkha mission ha kini kisnam baladap tang kambasan minute 8 right ba pin sngo thu bada ka ba pio I pin nga kerpad ye phi ba pin duai ka balang ka don ha ka lengkha mission ka don ha ka lengkha mission ba pinduai nam ta ki missionary ki local missionary ki don jing e don apring jong ki kim yo shu wat ya ka ration card bakin sim khaw namar balai bakila kla kristan don apring jong ki lapen prano e ki ying gesem ki jong ki nam ta ki jing e kristan jong ki ini pet khendiat ka to apo Bihar ka bailet evangelist dang shen kariru ka baterkhong kari ka bashit ki hapan lai nam ta ka gospel apo Nepal kani kadai peneh dia ni kani kadai ka mission center ka bangi dang tei hapo kakarbita hapo Nepal kadai ka jingkershan jeng ki bangai pan penyang ya ka ying mani baka mission center tu ka jaka bat kapisah ka ba ki banget kita donate nang nin na po Meghalaya ngila pha sheki bat penyang mentagi nang penyang ya utu ya kitu ki paya ya bim bat mla ban pendap bat hang ni ru gidon shisha kata ka jingtrai ka bakraw bat don kamru ya kanika ban pendap ya kanika mission center hapo kakarbita I evangelist omikarai lalet mai ya kaban yarap lem ya kaban shna ya katuga ying mani katuga mission center henry kadang saateng namar ka jingduna ka pisa ken ma ba pinduai nam ta kanika nam ta ka kanika jingtray hapo ka karbita hapo Nepal tiki jing ai jong pi baro ka ba fi ai kam shimlen ai ka let shisha shaka kam ka jong play lagan penyang ya ka ying mani dan perkershan ya kinong missionary lani ya kaban pen scam ya ka kam ka jong blay haki jaka ba per baka mission kalasdang hallelujah tina kata ka daw nga kwa ya phi ba pin yo I da ka khamat ka batmai ka ai gi I pau ka batmai jong phi nam da ka mission apostle in selectmenta how bnai me hadin kanika jiseng jong khat khandai tarik in select po USA cheki san riutali states kalengkha kalong kabayar inong tray kilong bakhendian ngida ang no chisha bale seu blain khot ipi ko missionary inong tray gospel zeu blain kur khot ipi kum takinong duai kinong ya sign nam taka mission nam taka jing penem blain khot ipi kum kita kinong krishan je ka kam ka jong blai but bo haka dono jong blai ha dono jong pia blai ne ka step no trying akwa bandon benta haka kam mission amen hallelujah ngin pelong ka jing duai haka ni kapor ban duai shimet ban ra ka ti jong pi show try kan ono ka ba pisngo thu haladi haka ni ka step ba fi don benta haka kam mission mdai ba fi ra shanga show tra nga don hang ni nga ko wan ra ka jing pen em ikimen sim ba ko do nga ko ban let haka link ha mission nga ko ru ban ka shani ka kam mission nga ko ban duai nam ta ka kam mission
Rakik ti jong pisau blay na kapor mday siyang harap ay pisong hi hang nuno ka jaga pisong yatu hau try on try nga don hang ni bat penlong ka jingkut jimut jong pi hau try bakaling ka kaba POE siya kala berli kinong tray kilong kandiat bat pa ya kinong tray siya ka jingot bat kumjuro kita ba ot kinyo kemen lang ba utaw ba bet ong kaktin ka jong blay tongin late haga ni kapor haga jing duway Rakik ti jong pi show try ni kapor hallelujah Ora mashikara lama sandara lama shatara lama shande Raya kmi kinikikti kira shame ko try be e jonga man sngo tu try be e jonga ya ka jing kordor jong ka jing try ka commission ko pa be e jonga try ji su be e kuma malalong try be e jonga o missionary ban wan sha ka ni ka partai ban pen em yangi na ka pop try ji su ba mala pa ru e gin try ya shibon ki missionary na ki resep ngi ko try ban wan siya ka ri ka jongi ko try bi changa but may kilak nyala ka jong ka jing em ko try par man ra ka jing shai ka gospel siya ka ri ka jongi ko try but kum juro try mangi ablay changa try jisu ba changa ngin ra lem ko try ka jing shai jong ka gospel siya ki way pat ko try ha ka bangi laban light daladi ko try ha bangi laban kershan ya ka kam ka jome ko try ha bangi la ko try jisu ba bandan benta ha ka kam ka jome ko try jisu ba changa belonging ko try kinong try hagaling commission ko pa ba changa try jisu ba mio ko try bi changa memman makaway ru kaman sim kan jotno bakwa bakaway bi kaman sim kan try jisu kan pai shame ko try jisu ba changa kinyo ma ni ke jing panem ka jome ko try bi changa kita ki pampat ngai ko try kin ngai no ya me ko jisu ba changa namangitip ko try kum no kin ngai haba kim shim ka try bi haba kim shim la yo sngo ko try bi changa belong pa kita kinong pen snow yung gospel ko try bi changa kinong yalabi ka gospel kanamba kin ngat hame ko jisu ba changa ba try jisu belong ru kin try bi changa ba kin don kinong pa yung kam ka jome siya ya ki briu ki jome siya ka link commission siya ka jing try gospel ko try bi changa ba belong ru kin try bi ya kita kin try ki balong laklo ya blay ban light ko try nam ta ka gospel ko pa bi changa melong ong kin try kat no kilong ka ba itanat ya kita ki kijat ko try bi changa try ki bara ka gospel ka jing sok ko try bi changa try jisu ai bangin long kita ki try ki nong ra ka gospel ko pa bi changa try jisu malapen em yangi rengkat ka plan na bom chukot ka jome ko try ba me ong ru ba men late bangin late siya ka pertay man yalapi ka gospel ki kin jaban riu baro ai ba ki jat ben riu ba per kin tip ya me ko try kin ito ya me ko jisu ba changa try kin ngat ha me ko jisu ba malong nong penem ba amdan nagaway pan kakerteng balaban penem yo briu nagapom henry day tango try bi kakerteng ga jome ko try kakerteng ba halor ki kerteng baro baka ko siu baro gandam crop ba utli baron plabo jisu lang utry ngin ngat ha me ko try jisu ba kin ngat ha me ko jisu ba kin priang ya me ba kini to ya me kum nong penem ablay below ya ngi nga dono jungi ko try bi changa try jisu ba bangin don gi ji pa ba tamai nam ta ka ting commission ko pa ba changa o nya ai ngu ya me ko jisu ba ko hallelujah o rabashara la bara la bashandara la hang nengi don't try hang nengi don't try hang nengi don't hallelujah o rabashandara la ba Kurala barala basi kiriala la barala bashande rasi korola basetara la manana mayande oh riala la barala bashandara la bashande hallelujah you don't like a chindo rinka don't try make a step hallelujah oh rima mama mashatara la manana ma rabasundoro la bashatara la bayande hallelujah hallelujah. Blessed be the name of the Lord.